Ki nongdie jaiñ second hand ha Khasi Market ha ka 13 tarik Jymmang 2025, kiba la shah pynkyrïah shipor ha ka municipal, ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw halor ka jinghiar ka ïew ka hat. Naduh ba ka municipal ka la pynkyrïah ïa ka Khasi Market na Khrum Stand Jaiaw kaba ha Motphran sha Stand Bhoi. Haba pyrshang ban ïakren bad ki katto katne ki nongdie jaiñ, ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw namar na ka liang ka tnat municipal ka la kular ban pynkyrïah ïa ki tang 10 bnai. Hynrei haduh mynta la shi snem tam ki dang poi sah ha katei ka jaka khlem ka ïew ka hat kaba biang. Shuh shuh ki la ïathuh ruh ba katei ka jaka ba shah pynkyrïah kam dei ka jaka kaba biang ka ïew, namar ba ki paidbah ki ong ba ki la thait ban wan namar ka la jngai na ïew. Ki la ïathuh ruh ba haba ki shong ha dukan bun kiba shu shongkai ban ïa kaba die namar ba duna palat kiba wan thied. Kumta ki la kyrpad ïa ka tnat municipal ba kin pyndep kham kloi khnang ba kin ïoh ban kynriah biang ha katei ka jaka. Shane ka duna palat. Naduh ba ïa wan hi nangtei shane te, ym don ïew ym don hat. Namar kat ka jingong nangtei ki ong ba 10 bnai pyndep noh, te ma mynta la jan dap sa 2 snem ruh kim pat leh ei. Te sngew jynjar ïa phi. Ngi ba shu ap nangne te na dang ha dang. Namar ki khun ki kti na dang ha dang nangne lut ngi pynlut. Shu bylla ma sngi shet da miet kumba ong noh. Tang kumta hi. Nangtei ka pynkyrïah ka municipal dei. Hi. Ha, ha. Ta kein ki ong ba 10 bnai pyndep noh, te ma katta ruh kim pat leh ei. Tang u nar, tang ïa i tang nar rap hi ba ïeng. Te ym shu nang ong shuh kumno kumno ngi ki. Duk ki suk ki kup shiliang ki sem shiliang, te ym nang batai shuh ruh phi ki jingleh sorkar. Tang kumta hi. Te mynta ka ïew hangne ka long kumno, katno ngut eh ka kiba thied? Ym don ïew ruh ba. Naduh ba pynkyrïah phi hangne ka ïew kam pat don re. Ym don ïew ym don hat re. Kumne hi jar jar phi ïohi hi, wei ar, wei ar eh ba rung. Ym don ïew ym don hat re. Sa ka dei artat ka por, mynta por duna. Sa ka duna hi namar ka la jngai te nangtei shane. Namar ki la pynkynriah na wei sha wei, na wei sha wei, customer la thut. Da dei ba ki pynneh ha juh dang shi rukom te. Namar hangtei ka dang long hajan ki briew ki dang ïa smat ban rung. Ban wan ha, shane pat la jngai te ki la thait ki briew. Tang kata. Kumno ka jingkwah jong phi ba kwah leit noh shatei ma? Ta kein ki ong ban pyndep noh. To ngi ruh ngi ïa khmih lynti ta 10 bnai mo, pat lap ba dep hi. Shu buh da kumno kumno 2 snem ne 3 snem duh ki dei ban pyndep kein. Te ma katta ruh ki pat leh ei te ngin nang ong hynno kein. Dang i kham slem dei da peit ïa ka jaka. Ki ong na tei pyndep noh 10 bnai da dei ba pyndep tang 3 snem ei te long ngi dang don jingkyrmen kein ngi ban leit phai shatei. Te ma katta ki pat dang kumto te ong kumno nang ong re. Ka mut phi shong hangne la jan 2 snem ka dei ka jingïaishah ka jing. Ani la shu ïaishah ba ba. Namar nyngkong ïa ngi shong ha jingkieng, na jingkieng ki la pynkynriah hangto hapoh. Nato napoh ruh ki la pynkynriah shane, long customer ki la thut. La thut. Na wei. Tang ba ngin leh kumno, ngin leh shaei. Ngi don kam don jam ngi hap hi ban wan. Katba long ei, phin leh kumno. Te ka jingkyrpad ka jong phi na ka liang. Ta ka ngi kyrpad ka ngi sorkar ba kan leh kham kloi. Kan sngewsynei mo ïa ngi. Namar ha kumba ong noh ngi hangne la ki kynthei suda, ki longkmie suda, ngi shu ïa ap nangne ki jingdonkam baroh khoit nangne. Te haba kumne pat te ngin ong kumno kein. Ngi shu kyrpad ka sorkar kan leh kham kloi. Ta. Ta. Khasi Market hangne ha Garikhana, na ka liang jong phi. Ha ka liang jong ngi baroh mo, ym ong tang nga marwei. Ngi shu jynjar, kaba nyngkong ka jingjynjar, ka jingduna, ka jingmih. Namar ka liang ban pyndap ïa kaei kaba ngi leh ïa ki khun ki kti kam dap shuh. Ngim lah ei ban leh shuh. Namar ba la hiar te na ei ngin ïoh. Namar kaei kaei kaba ha ka por ba mynshuwa ba ka ïeng ïa ngi hangtei te ka kular ïa ngi ban pyndep noh kata ka 10 bnai. Ngi ruh ngi pdiang mo, khlem pdiang kumno ïa kiba dei ban pynïaid kumta, hynrei mynta kam poi shano shano. Te ngi dap ka jingsngewjynjar bakhraw. Te ka dei spah ïing te ngi jynjar, kam dei shuh ka jingduhna jong ngi ki longkmie ki Khasi jong ngi. Jynjar palat ïa kumba batai shuh, shuh mynta ngi dang wai ïing mo, kumba dang wai ïing. Te nga shu ba ïing ne. Kon ko ba skul ne. Ko ba ïing ne sha beh ki briew. To ka jingthngan ngin bam malam mo kaba. Dei kaba skul bad ka bai ïing te. Ngi la sah ha jingdum kaba eh tang, kaba khraw, ba ngi mad ngi. Ha kane ka ri la jong ka. Ba mad ka jingeh kane te. Dei shuh ka jingmaya, ka jingjynjar ba shisha shisha. Te phi kumne u briew ym don nongthied. La thait ban wan nangtei shane. Bor bor la shong 30 snem shatei ka mut ki la suk ong ba kin leit kin wad. Te mynta pat kitu kim wad shuh te. La pdeng ki hajar kin wad 100 shu buh ha ki bun shi bnai ke. Te da ei ngin pyndap kata. Mano ban pyndap? Ka jingkular jong ki kim lah ban pynduh, pynpynsiem mian mian mo da ong kumno ruh. Na ka 10 te kan poi noh tang shi snem ne, shi snem tam ruh kata. Ym lah hi ban pyndap mano mano ruh ïa kaei kaei ka kam ba ngi trei. Ngim ong tang kata kaba heh ba ki leh beiñ ïa ngi hynrei ka la palat kumne te. Ka la long pynkordit ïa ngi iwei pa iwei longkmie ba shong ïa ngi iwei pa iwei dukan. Ngi kyrpad ïa ki lada phi ïa wan pynsngew lem kumne. Phin ïa pyllait ïa kane ka jingkren jong ngi ba kin tang sngew noh te. Tang sngewsynei ngi kyrpad. Dei ngi sngewdom, dei tang ba ngi sngewrit, ngi sngewieit ïa kiba long heh halor. Ngi kwah ban ïakren ban la long ban pan jingbit tang ïa tang ïa pan jingbit ngi sngewrit namar balei. Ngi la don hapdeng ki jingduna. Te ngi hap kyrpad mo ïa ki ba kin sngew lem te ka jinglong doh, ka jinglong khraw jong ki. Kin hap ïarap lem ïa ngi ki rit ki riak. Kiba pule puthi kumne, ki longkmie, ki longkhun, kiba shu wan bylla hangne. Te kan ktah ksan ksan te phi. Ktah. Ka long ka ktah hi ïa ka ïing ïa ka sem ban leit skul ki khun hadien habud. Mynta ki la dei, hato mynta la 2 snem. Ki la dei ban lait ïa ka BA. Ki la dei ban leit sa ka MA hynrei ka dang tan noh tang tang ki pep noh ki khun ruh. Ki shu jynjar ong ban ai bai ei ei ruh ym don shuh. Bai skul ban pyndap bai klas um lah shuh. Te ka la duh nong ha ngi. Ki longkmie shimet shimet, longïing shimet shimet. Te na kata ngi pan ngi kyrpad ba un sngew lem, kin sngew lem da la pyllait nangne phi, kin ïohi, kin sngew ïa jingkren rit jong ngi da. Ym dei ba ngin kren ba heh ba lei hi leh ngi. Dei ba ngi sngew, ngi kwah ban ïakren ba ki tang sngew lem. Ki tang kham. Ngi la tang eh mo ban namar ngi la jubab ïa ka jingkyrduh para. Ngi tang la jubab hok ïa ka jingkyrduh para. Lada ki wan ki wan halor kin peit ïa ngi ki la ïohi te. Bym don briew ïa ngi. Dei ba shu ong ngi tang ka ktien te. Lada ki wan khnang ruh ban wan peit ïa ngi trai ki la isynei. Kumno kin isynei? Kumno kin isynei? Da ei kin leh bai kali, da ei kin leh bai taiñ, da ei kin peit da phi ïohi u suk hi hangtei te. Ka local station jong ka la lai la. Ki wan nangno nangno ruh hangtei dang point. Shane te i tang ruh wan khnang. Jngai shane. Ki ong hi ba la thaiñ. La thaiñ. Hai, bnai ïu la jan dap te. Jan dap bnai August dei phi ong. Hoi, hoi, August. August 2 snem. Hoi, ba ngi ong to ap tang to rah noh tang ha da dep December te January ruh. Te kim treh shuh te. Namar ki ong ngi lei 10 bnai ngi la dep te. Ki ong ta. Hoi. Ki ong wat lei lei to tang 10 bnai ngi la dep. Te mynta. Ri mynta ka dang slow. Poi katno ngi la step shuh. Em kin sa sngewthuh lem hi, kin ïa pyrkhat hi, ki bang wa. Ngi sngewsynei hi ïa ngi ba jubab ïa kaei kaei kaba bha, kaba beit, hynrei ngi jubab ka nga re ïa kaba long ngi dang ym long, hynrei kat ka jingshisha hi kaba ym long te bym long, bym die te bym die, bym don briew te die hi. Kumno ba phi la shong hangne la jan 2 snem, tang katno bnai? Jan 2 snem. Kumno ka dei ka jingïaishah ne kumno ba phi shong ïaishah? Shitom ka ngi. Ba ngi thiah sa kai noh ruh te. Ba bun ba shong kai, ba shong kai, shong kai, ïa, peit kai, ba na. La long ba shong tyrkhong beit te. Shong pyrkhat jynjar beit, shong. Kumno ha ka sngi katno ngut kiba thied jingthied trai na dukan phi, ba die? Shu buh, lada ngi die, ar ngut lai ngut, ïa te ngin bam, da ei kin tang beit peit da, da ei ngin siew. Da ei ngin siew ïa ka malik. Ba ngi shim ïa ngi ja. Da ei ngin pyndonkam. Lah sa ban dap. Tang ar tylli lai tylli ki jaiñ ban dap ki donkam ki khun shi ïing. Jingpule jingputhi jingputhi. Nang batai shuh te. Tang Blei hi. Ta, khublei. Kita ba long heh kin sngewthuh. Kin ïarap lem. Namar ba ka ïew ka hat ruh kam long ka shane, namar ba kam dei ka jaka kaba ngi ïajan bad ka ïew, ki nongleit nongwan ruh ki ong bad ngi thait, ngi la jngai. Te Ki duna hi ki briew ban wan shane. Ka dih ka thied ruh ka duna hi, kam dei, kam long kum shatei. Ka sa kawei ruh hangne ka jingshit ruh ka shit bha. Ki briew tang shu rung, ki la ong beit ba ni ka shit palat ngim lah ban ïeng. Ki ïa phet wut wut. Kim ïa nud re ban peit mar ban peit ei, kan ki la ïa ud beit ka jingshit. Ki ong kumno phi lah ban ïa shong phi kumne hangne. Ïa ngi ka kam pat de te ban se, ngi hap ïa shah, ngi hap ïa sngap mo, pat ban pat ïoh lad ban dep ïa kata. Ka mut mynshuwa na ka liang ka municipal dei kaba ong pynkriah. Katno snem ka ong ban pynkriah, katno bnai? 10 bnai. Ka ong ba ngin pyndep noh. Ban sa pynkriah biang phi shatei. Ka mut mynta. Dep shatei te kin pynkriah noh, kan ki buh por 10 bnai. Te mynta la katno, la tam dei shi snem ruh. La shi snem la tam te ha August ngin ïoh ar snem. August mynta snem. Hooid, ar snem ngin ïoh. Ka mut nang pynslem shuh ïa phi pynkriah shatei. Te haba mynta tang ei ei ruh ym pat ïoh nang shu pynïeng tang tu ki nat te ka dang slem em, da shu peit ruh shna kat kita ki building kiba katno mala te ka mut ka dang slem. Pynkriah ïa ngi. Ka mut ha kaba dei bad ka ïew phi dang lah ban leit kriah biang shatei ne phi lah ban shong biang hangne, ka ïew ka leit biang hangne? Da ba la dep kloi ngi kloi ban leit beit shatei. Tang shu dep ngi tang shu ong la dep ngi kloi beit ban leit biang shatei sha juh. Mut ha kaba dei bad kane ka dukan kumta, lada shit ne slap ka long kumno kane ka jaka? Ka jingshit lei lei ngin ym ïakren shuh re. Kaba la dep palat don ki briew lei lei haduh ba kim ïa wan de kiba shong ruh hangne. Ki la shit eh. Kiba la kham tymmen ban ïa nga ruh ki don. Te kim wan de. Jur eh jingshit hangne. Por slap ka jaw ne em kane ka? Ka don kaba jaw. Ki don jaka jaka. Ki don jaka jaka ba jaw. Phi la slem, phi la shong dih dukan ha Khasi Market? La slem. La slem bha. Katno tylli ei ki dukan hangne, ta, ne to Khasi Market? Ki don 85 tylli. Tylli. Kaei ka jingkyrpad ka jong phi na ka liang phi ïa ka municipal ba dei bad ka jingkyrpad jong ngi te na ka liang jong ngi kyrpad kan long kaba kan sngewsynei ka na bynta jong ngi, kan leh kham kloi noh, kan pyndep kham kloi noh kum ka jingkular jong ka lei lei to ngi la kham tam, ngi la ïai ap ïai shah. Te nga kyrpad ba kan leh kham kloi noh ka na bynta jong ngi ruh ba kan ngi ruh ngin ïoh ban leit phai kham kloi shatei. Kaba nujor bad ka ïew mo man ka sngi nangne bad hangtei ka long kumno, hangne kiba die ba thied ki long kumno? Katno ngut ei te kiba die ba thied ha ki sngi? Duna shibun hangne. Ka kham ka bha hi shatei. Ka mut naduh ba pynkynriah hangne phim pat la ïew khyndiat ka ïew kam. Ka ïew em. Ka dang tan shuh shuh man ïa ngi. Naduh ba wan shane ka dang tan ïa ngi. Ka jingduna kaba la sha palat jinghiar ka ïew hangne. Ka mut ka dei ka jingïaishah jong phi ban shong. Ka jingïaishah jong ngi mar balei ngi ong tang shu dep ngi leit phai biang shatei. Ta, doktor. Ong ne ba ka duna mynta nang ban ïa shatei te. Shane te kham duna ki briew ba wan. Te mynshuwa ki ong katno snem phi ban pynkynriah? Te ki por ba kynriah ïa ngi ki ong 10 bnai, hynrei mynta te la jan ïa sa ar snem. Poi shu shu ruh. Kam pat thuh kan la sha sna kumne sdang mynno ruh. Te haba ïa nujor bad ka ïew mynta katno ngut ei trai phi lah ban die ban thied? Mynta dei por ba duna ïew kumne te ba ki nongrung ruh ki duna. Nga dei por tlang ba dang dei por die ki dang ïa don hi nongrung. Te ba la katta ruh da ki ba shet million ban wan kum shatei ki rangbah briew ki tymmen briew sha shane ki la thait te. Tang ki khynnah samla hi ki dang smat dang wan ka shane. Shatei sha Motphran shuwa ka biang beit baroh. Baroh aïom. Kam da biang hi ruh tang ba long ba la katta ruh ki briew ki dang long ha. Ki dang wan. Ha pdeng jong ka ïew kumtu te long ki dang suk kan ki wan na ïew syndon ki rung syndon. Mynta shane te la kham kajih, lynti kham kyllaiñ. Te long long thymmai thymmai te ki briew ki dang jynjar te. Ka mut ïa mynta la jan ar snem bun ba shongkai ne kumno dukan? Bun ba shong kumtu hi, shu ïa shah shu ïa ap da dep shatei te hynrei ban ong ban shim por shim por kumne te. Mut ngi ïa bai ram bai shah hi, ngi ïa thied jaiñ ïa ïur ka duna ka hiar shuwa palat ngi ban siew ram ruh. Shem jingeh. Te kaei ka jingkyrpad ka jong phi? Ngi kyrpad ïa ki bor ba halor, ïa ka sorkar ba kin kat la lah kin leh kham kloi, kin pyrkhat lem ïa ngi kiba bylla nangne, bym don jingmih na wei na wei tang nangne beit. Na dong sha dong naduh kaba ïeng naduh kaba ai skul khun. Ngi ap tang nangne. Te ngim don jingmih shuh na wei saw. Ka por ka bor ym lah shuh te mynta dih bylla. 3 kynta dih bylla shuh shuh. Ym don shuh ka bor khlaiñ ka met. Hangne dei tang ki longkmie suda dei kiba shong dukan. Ki longkmie don shynrang. Katno ngut, katno tylli ki dukan baroh? Dukan ngi don 85 tylli. Tylli. Ïa shibun.